khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka 19 South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai, ha ka 17 tarik Rymphang 2024, u la leit ban jurip ïa ar tylli ki project ban pynshna ïa ka surok hapoh ka constituency la jong, kaba kynthup ïa ka surok kaba pynïasoh na Rilbong Community Hall shaduh ka surok PWD ha Umshyrpi Markhap bad ka Rhino Museum, bad ïa ka Aqueduct Channel ha Kench's Trace, kaban sdang na ka jaka ïeng ki taxi ha Lum Shatsngi shaduh Bethesda Hospital. Ha kane ka jingleit jurip la ïadon lang ki engineer ka tnat PWD, officer ka tnat Shillong Cantonment Board, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Sanbor Shullai u la ai khublei ïa u Myntri Rangbah, ïa u Symbud Myntri Rangbah, ïa ka tnat PWD, Shillong Cantonment Board, bad kumjuh ruh ïa u Myntri ïada ri u Rajnath Singh, bad ïa u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi, kiba la ïarap ban pynurlong ïa kane ka jingthmu na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ka jingïaid lynti kaba jwat, khamtam ba ki hap ban ïaid lyngba ïa ka jaka jong ki shipai, hynrei u pynpaw pat ka jingai khublei ïa u Rajnath Singh, uba la sngap bad kohnguh ïa ka jingleit pynsngew jong u halor ka jingdonkam jong ki paidbah. U Bah Sanbor u la ïathuh ruh ba ka tnat PWD ka la hap ban siew 1,69,000 tyngka sha ka tnat shipai ban ïoh ïa ka jaka, bad mynta ka tnat PWD ka la ïoh ïa ka NOC, bad shen yn sa sdang noh ban pyntrei ïa kata ka surok kaba la mang 3 klur 61 lak tyngka, kaba kynthup ruh ban shna ïa ka jingkieng. Kaba nyngkong nga sngewbha ban ai khublei ïa ka PWD department kaba la shim khia naduh kine ki snem kiba la dep, bad ban pynurlong, ban prepare ïa ka DPR. Ngi don hangne i executive engineer jong i Bah Marbaniang, nangta i Bah Lyngdoh iba long assistant executive engineer, i Bah Nongrum ba long junior engineer, ki la ïadon lang. Ngi ai khublei ïa ka team jong ka PWD baroh kawei, ïa ka government, nangta ïa u Home Minister jong ngi, u Chief Minister ruh, Home Minister ruh, naduh u Chief Minister Bah Conrad Sangma, Home Minister Bah Prestone Tynsong, iba la ai full cooperation ban pynïoh sanction ïa kane ka scheme. Bad khamtam eh ïa katei ka jingkieng Umshyrpi kaba ngi hap ban ïakhun, namar ba ngi hap ban shim ïa ka jaka na u shipai, na ka Defence Ministry, kaba dei hangtu na khap jong kane ka Rhino Museum hangtei hapoh Umshyrpi Rilbong. Khnang ba kane ka surok kaba ngi la leit jngoh shuwa mynne, ka long ba kan mih nangne napoh main road, PWD main road, Rilbong, kan long one way shaduh shatei kan poi hapoh Umshyrpi, hapoh Umshyrpi hangtu. Kaban pynsuk ïa ki nongshong shnong namar kum kaba long mynta, ha kane ka raid la ban pyllun ïa baroh kawei. Ngari tar la ban, ngi don tang kawei ka entry, kawei ka exit. Te ki lada kumno kumno ka block hapoh Rhino lane ka block shapoh Civil Hospital, te ka mut kane ka la don kawei ka option bad ba ka tang ha ka por ba ki mih, tang ki light motor vehicle kin mih. Te nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa ka Defence Ministry, nangta ïa u Station Commander, nangta ïa u Master Ayush Maurya ji, ba long Chief Executive Officer jong ka Shillong Municipal Board, jong ka Shillong Cantonment Board, nangta u Station Commander, bad ruh ïa u Defence Minister, u Rajnath Singh ji, ha kaba kine ki snem ha por ba nga leit ban ïakynduh, ban ai ki shithi wut wut u la ai ïa ka order ba ki dei ban allot beit namar ba ka jingsngewthuh jong ki MP jong ngi lane minister jong ngi ka long na bynta ka public interest. Ngi dei ban ai ïa ka jaka bad accordingly nga sngewbha ban ai khublei ka PWD department kaba ngi hap ban siew ïa ka bai jaka haduh 1 lak, 169. 1,69,000 tyngka. La dep na dong sha dong bad kine ki kot ki sla baroh ngi la ïoh ïa ka jaka, ngi la ïoh ka NOC bad mynne ngi la leit jngoh bad engineer jong ngi Bah Marbaniang, assistant executive engineer Bah Lyngdoh, junior engineer jong ngi Bah Hujon, Bah Nongrum, ba kin sa bad ruh u contractor Bah Suja, u ban sa ïa sdang noh ïa kata ka Umshyrpi ba kan long ka jingkyrkhu bad ruh ka jingïarap shibun eh ïa ngi ki nongshong shnong jong kane ka Raid Laban. Naduh Lawsohtun, ki nongshong shnong jong ka Lawsohtun Pyllun ruh ki la lah ban ïaid na Ralbong ban leit sha Ïew, ban leit sha Guwahati, ban leit sha Mawlai, ban leit sha Laimer, ban leit sha Ñiewmer, ki khynnah skul, ki khynnah pule, kiba pule sha ki thaiñ ruh, ki la, da ka don ka block nangtu ki la ïoh ban mih shortcut nangne. Kane ka dei ki kaba sngewtynnat shibun, la jngoh ba sdang noh. Bad ka la ka hoi, ki la tip hi, ka shim por hi ïa ngi kumba phra bnai, khyndai bnai ba ngin ïoh ïa ka NOC na ka Defence Ministry. Namar bun ki, ka defence hi ka bun bha ki criteria kiba ki hap leit nangne, kan poi sha Guwahati, na Guwahati ngi hap ban ïoh ka approval na poh Delhi. Bad nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa ka government hapoh ka jingïalam jong u Narendra Modi bad Rajnath Singh ji ba ki la ai ïa kane ka jaka kaba hap ban siew tang shi lak hynriewphew khyndai hajar. Te hadien jong katu, kane ka scheme na ka liang jong PWD ka long haduh, ka poi, kane kaba dei ka surok naduh na jong ka jingkieng bad kane ini i surok kan long lai klur saw, hynriewphew lak. Bad ïa kane pat kaba ngi ïa wan mynta na ïa kane ka aqueduct channel, drainage system kaba ngin tih na PWD kin tih kumba 3 phut, kin pynshong ïa ki pipe hapdeng, ka um kan ïaid napoh, ki pipe pynshong hapdeng ba kin sa siang. Te ka surok kan heh, te ki pipe ruh kin, ki pipe jong ki paidbah ruh kin long safe. Te ka long kaei kaba sngewtynnat shibun ba ngi la ïoh ïa kane ruh kumba 2 klur 34 lak. Kan sdang nangtei napoh khmat gate jong ka Sankardev College, ter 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 naduh Pdeng Shnong haduh Bethesda Hospital bad haduh hangne kaba ngi ïeng mynta kaba kut, kaban poi sdang, kaba ïa snoh sdang bad ka Dorbar Shnong Marlaban. Kane ka hap hapoh Dorbar Shnong Lum Shetsi kan Justice, kane kan pynïasoh bad ka Dorbar Shnong Marlaban Riatlaban. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa baroh, khamtam ïa ka Dorbar Shnong ruh hapoh ka jingïalam jong i Bah Kyrsoibok Nongbri, i secretary ngi don Bah Benos Pomthied bad baroh ki rangbah dong, kaba ngi la ïa rai lut mynta, ym ba ka long tang ka inspection, ka long ruh ka jingïa rai kum ka kynja meeting kaba ngi la ïa rai ba kin ïa trei lang na ka liang ka shnong kan ai full cooperation, kin ïa trei lang, ka shnong kan ai full cooperation ïa ka PWD ba kan ïa kine ki don ki jingeh, lehse kiba buh itu na ka shnong bad ka police department bad ka PWD kin ïa trei lang. Nga kum MLA nga la don lypa ba ngin peit kumno ban kyrpad ïa ki trai ba kin weng noh ïa ki kali khnang ba kan suk ka rukom trei bad ban peit ba kan ym don ka jingshah tuh ki tiar ki tar kumba phi tip mynta bun kiba, ki nongtuh kiba kylleng kylleng. Ïa kata ruh ngi la ïa rai na ka shnong ngin sa ïa peit lang ban peit ba kumno ban pynsuk ïa ka PWD, ban pynsuk ïa u contractor bad da ka jingïatrei lang nga ngeit skhem ba kiba bun ki scheme na ka PWD kiba la dep pyntreikam baroh ki long successful lut. Bad ïa kane ruh kumjuh hopefully, ngi ngeit skhem ba kan sdang noh ka jingtrei. Mynta u taïew ban wan kin sdang noh ïa ka jingtrei. Bad shuwa ba un wan u slap, te ngi kyrpad jur ba u contractor un pynsted ban pyndep shuwa ba u slap un wan. Te kata ka dei kata kaba ngi ïa kynduh lang mynta ka sngi, inspection cum get together meeting bad ka Dorbar Shnong.